Kani kadai ka khubor bala wanra daka seng reward environmental protection and sustainable development organization lani kabangi khot lingkot ka seng reps do hakani ka video ngipin pau ka jinsusi haka bayadai pat ka wei ka parmau kabala kata bah ya ka mei mariang tang kata ngio iru baka jingtrai kala her bah ladangi pensyong dor ya ka level jong ka surok ka jingtrai kala nang her kat ban nang mi kipor kisngi kala don ru shibon ka jingta khamtam ladangi pej syatrai lom naka daw jong ka jingtrai tor ti nakaliang kaseng ngipin pau ka jingsukhya haka wedai bat kani ka parmau kabadon harut ka surok riat ringan bat ngikirmen scam banang ni shkhmat ka jingtrai kan long ka babiang ka bum kta ya ka mei mariang bat khamtam ya ki dowa kublai shibon kani ka wan nakaseng reps do kublai